Mentangi dan hangni hajan ke assembly kumba PUE bagi dukhat jong ka KSU kilaya lum ban persya ya ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act kila penlong ya ka dia ka jingeki kat ba ka dorbal mangtingka kadang yat benta kesngi tingin dia skap ba ki he jong ka seng KSU ki dan ayu ban ong khi na kaliang juga seng tasngi habedai ba kani ka amendment pang kani ka MSIPF hak ba na kong kilap ay kerteng ka IMA hadin kijar kerteng da kami pa mar pipej kani propose amendment kalong ba ka kren pang ba ban atrak kita ke investor ban sabar haju kapor kan ay jaka puta ke ba do lisa do propose nam mar ka pelong yi ka seng ka ba haban persya kani na bas dang kalong dep ai jing tho ngi lapan sngo jing ajumut jungi hendai na kaliang ka sarkar ka le manthi ba ka snap kuman hak ba ngi na kaliang kabinet ka la ai ka clearance kani ba da kaliang menteri rang ba introduce po how por mar ba sedang ka kan dorbar mang tangka kani ka kamyap kamem ka dei khando ka siap ngi dei ka jat reu ka baret lada ngidu ya khando ka siap ngidu tin ka thlit ka ta ka dei sebentar bangi la du ya ka identity ka jungi ta ka sap pang jungi tin ka liang ji jong ka seng ngi sa ban tas ngi ban pan pau cha ka sarkar ba ka dei ban sange chwa ya kene ka purpose amendment ngi don kam ya ka ban ya ther ya tai ki don bun ki state order ba fair ki hun samgalang ba fair kap ya mer jumut ya kene khnang ba kanunu ka an ba ka sarkar ka wanra kanunu policy ka sarkar ka wanra kam dai pat ka ban long kita kijingma ban apat ban le kumbati lulap yang kapateng ka ban sawan hi ajing isa kani amendment khamta ne ka wara sarkar ni saling ka don lupa ka 6 schedule ni don lupa ka land transfer acts hanrei kani ka amendment pangane MSIPF kan contradict pat de gidon gi kendon belong contradict pat ya ka kini gi an don lupa tika sarkar hot ko ong ba kanam bypass ya ka land transfer act kan bypass ya ka 6 schedule ya ka district council hanrei ka sarkar hi ka contradict dale te hangni kan sidon ni tengkho ba khadu khawai kan salong ba ka jingdu nong pat ya ka chai penru wai ki jaka puta kan sawan di company pher na sabar kan thiet jaka puta hanrei pi ka jingkli ka long ka chai penru jungi pi pet uduk usuk bobon tang ka jaka no ram ying kim dan te beli kan phai khmat kono kan tiu saban ai so ta kalat ka lat kan ti ba kan kiu so gyong la jong nomar sarkar kan ri tngan ya kata ong ka phang ka development sta ka roi ka par ka lat akam ai jam hanrei da phi sim tang kan nuksa baret tamro kini ki cement plan di factory ba per don po ka jala jungi hai kala bala ban ong ban address ta unemployment ki samla jong ka jat jungi ibu ni ban abar hai kita kilat jingarak ba kini kila contribute ja ka jala ba ja ka jat jungi kilong tang kinuan penjulor kami mariang kinuan klong ka spa ni henrai khadu khawai ngi trade luk ngim yo nong hi kata ka pelong ka seng bang ha pa sotho ban pensngo sikin nong thoan ba hot kidi nong thoan ba poi ba la jiet henrai kimdai ban le ka kumon maki yule se ka don nam ta ka ching man toy ki simet ne ndo de ki kwa pa subha yendoro no kidi ban sotho ba ki khaba ki don ha jindo ba thoan ba poi ba la pha ki kedi belong kita kinong thau an om kinong le bi an kedi belong kita kinong thau gi an banyada om ban thau gi an banda kata ka norem ba ki su ka wan ta kasngi ban sngo hot ngla yeng meneng thi na kaliang sarkar kal phak tin om gi sekan kal khot kren spet sawji na kaliang juga seng ngilong gi ngimde gi bri om ba khem jumut na long close minded dai long ngilong open gi jumut jungi in bi sebet ik ai bingla a ching tho sarkar ban sebet ke ai ke jingmi sebet ke jing kren po sawji sarkar Baidi bagani ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2024 ngi klam ai ginu gijingmut andre habangi puli hi ka to ka act borok kawai ngila bagi bun teli ki clause ki balong anti tribal ki bamlong people friendly ki balong persya ya ka jing long try ka jong ngi khasi tribal salaka khando ka siap mat ngi ui banal nalor katar ka deng jing tmu ban sna ki land banks abagadon kata ka direct purchase ki jaka
Kabajing temu ko sarkar hingi sukhu kolom ban wanra ya ki investors ki banabar ban invest bakin lease ki jaka hangni hapo ka bri hunyo trap ka jongi ban ngi iru susu ki kendon ki don ki ba ka ong ru ba kata ka governing council joka ni ka megal joka mipa ka ong ba kini ki members ng governing council kinamla ban sya pan sitom hakaan la ki le baklap ti katar ka bu jingma ba kalong authoritarian kalong dictatorial namar ba kinu gibri ki babakla ki syapan sistem hakaan ndri kini pada hakaak itu ba kini kinam syapan sistem hakaan ka ba i syai ba kini kilong above the law ham halor jong kaan kemut memeki kilong immune nakaan dengan ni kalong ka ba persya ba kabomla man priang hakan ni ka democratic system ka ba ngi dan hang ni apo hari ka jongi tinalor nang taru kani ka Meghalaya Investment Promotion Authority kadon ka boru bahkan bypass di department si beper di Jakarta Sarkar kemementas bulan kawara ke investors si benabar tada ka identify kadon ka Jakarta ka bade sebut jong department jong MCL ni jong ka PHE lada ka PHE MCL kamai kani kami pa kala ban alot da ka bor gitu Jakarta ki bun ki kendon ki bangin mlah banjir ring ila ngidon ka memorandum ngila submit government ngila batai ba yakum kitu ki act di gidan ki close ki bade ban omit no gidan pada ki bahab ban refine ban pen bahas usu nak bentang jing mentoy pajba pada ka juga por ki keren sepang ni employment policy hapo kini ki ke private sector hang ni hapo ka jela ka jungi ngipek ki states ngadu ka Maharashtra ka Tamil Nadu Gujarat Himachal Pradesh gidan ke employment policy haki wat ki private sector umdai tang government sector tinggi hang ni jelang yem don mat kembala keren meneru ngi bagi bun kini industries ki badan hang ni apo jela ki jongi ki jingdon jongi ni local indigenous tribals sing jela jongi ki bar yo kam hang tu kapoi ding tang masih pau 100% ndre ngi ko alak nu khandai pau percent ki di bende ki jongi la kadai hapo ki balong ki technical ni ki non technical ru kata kadai ki jingkwa ka jongi ngi pes ngau sa sarkar ban marmenta ka amen ngila agi ngila pet i ki hindri ya memorandum bagi submit mengi klaim kan snap kan diat ru hindri gele ban amen ban penrung tang ya ka kini ki autonomous council bat kum juru ya Meghalaya Land Trust Act hindri lengi puli bah gitu ka an ngin i baka contradict ya ka Meghalaya Land Trust Act kamu kalau abu no ya ka land Meghalaya Land Trust Act hapo ka schedule ru kam don bor tengi ngisngo ba kum kani ka an ka bolong ya jakor hadu kata ka sarkar bali ka kerki ban pas ya kani ka an Andre kede banyak selok kede banyak terku sahabat baru ki stakeholders ki badan ni po jela Andre jing liat jong sarkar ni ka pen i pen ban ba ka kwa ban ai jing mentoy tangi gitu kan ningut ki brio hang ni po jela baje kini ki investors ki bawan nabar ka jela ka jungi ka sarkar ha jing sisha ha bunai January last week January ni la ai go ke press briefing apo Shillong Press Club ban pen i ke jing persya ya kini ka act Henry ke sarkar ka sengap baik ki hadin nang ta ting yong tongin pha no da ka official message ka sarkar ngila tho da ka memorandum show chief minister jonga jela berkumjur ngila ai kopi sebaro ki legislator jonga jela ka jungi Henry hadu mentar ki sengap baik ndre phausi ngi i pen ban ba hakini ki khendia sngi po assembly ki lawara ya kani ka amendment jonga ni ka MSIPF act but ladang bakla hakini ki khendia sngi hi kinsa table bagi sepas resolution ki sepelong ano maja kani kalau ke bagi isu kam la priang nyelit chwa shibet ngi nyapet chwa ke jing ekran apa deng jungi bat ka government ka long ndrei ngi pede ye ke bangi layeng nadu nengkong ba gitu ki close ki balong anti tribal ki bomlong people friendly ka sarkar ka di ban beng mardor ndrei ka di ban wat man di polisi nu banyarap ki samla ki jungi bakin ki ban kentiu ki kam ka jam pada ka juga poru ka di ban danru polisi ki baklan bah ban penne sa ya ka khandau ka siap ka jongi hirulum namar ka mangitip mugi oksiong ka tin pareng ba a tribal without land is as good as dead tingya ban sungthu ba ya kata ba la dingim dan ni khandau ka siap la khandau ka siap jongi la lilam la benda no sakiwe pa ki jai beriu ngingin dan jaka ban ki ban kesar ngi salong kita nong tong ni nong tho ding jongnu jongnu tingnya pe ka outcome jong jing keren sibet kalong komnu man sa brief yang hadian pada yaki ipi perlok nong thot khubor Hakajuk kapor ka KSU kalapan paru ya ka jing persya halor ka jing tmu jong ka sarkar ban wanra ya ka lintirel harik hasi bat Jaintia Hills. Ila keren lepas saya ndai tangkuwi menteri seborok menteri sarkar juga kuat songrel pelat yang sangin udah terkejut sepang menteri.
Kaki isu kadon hakeleng jong kuri makaram bat mide dan kawai dan semai imi dan kawai tolong kami om madu bumi konsep kecengkeran menteri jumpa sokar pada negara parti UDP wong ki afsaja ni kuat menteri ki manu kita afsaja panam persang ya keban hari ya kerja ngilan ka hok pan keluar kan sokar nandon manu mulu kelak ban khang ya ki isu hanu sokar apa yang persa anu jema ap ya cak sokar lepas lu ajar kendai dari kumta gari dengan baik ba kasong akti jong sokar ini imak kumakilit sa Delhi kim yakran di panggail ti yakran sa tira di yakran sokar lakran syair ubah kata kalai sepak tulur besar di hadap ai nam tak nasional direct filpan kaino pan kata ko misi penting ba kat lupa dan tira wajah kaan adon tupak MRC na dupak sa kanderu igmus sa sundok sa tingni kran sa